Kajing play ni kitab Aru Samuel. Kal nang banyo ud khot sao du san khat ar khat sao pat khan riu. Kakten utrai kalawan hunathan hilej bat yathu eu shakri jonga utaben kumne utrai ong enda kisngi jong phi kilakut bat philat thia bat ki pa jong phi ngan sakantiu seo khon jong phi uban sami nakamet jong phi bat ngan sapan skam yaki hima jong u on satay yaka yeng nakabanta ka karteng jonga bat ngan sapan skam yaka khat jong ka hima jong u shi junom ngan salong ukpa jong u bat un salong ukhon jonga bat yaka yeng jong phi bat ka hima jong phi en sapan skam shi junom hakmat jonga yaka khat jong phi en sapan ne shi junom Kaktian jong utrai kasam ba prab khondai ki khon ki xiu jong u kin ne junom ngan roi junom me ka jingis nei jong me atrai habaro ki pateng ka chintur jong nga kan pen bana ya ka jingbat juban jong me ngala pen bana baya ka jingis nei jong me la pen ne junom ka jingbat juban jong me ka yeng scam kat ki beneng ki khon ki xiu jong u kin ne junom ngalai te ka jutang bat ubala jet jonga ngala smai udabet shakri jonga ngan pane ki khon ki xiu jong phi junom ngan pan scam ka khet jong phi pateng la pateng ki khon ki xiu jong u kin ne junom un sapata shanga melong ok pa jonga ublai jonga mau siang ka jing pan em jonga ngan tengkai ka jing e bayane jonga yu u barabor bat u ka jutang jonga ka ne scam ki khon ki xiu jong u kin ne junom ka jing plena ka shithi u Paulus bakho shaki Kristan harum kalenong ka basaw ka dikhat ka bakhat lai khan riu tu khat phra ban ar puar ka jing kular ho Abraham mat ki khon ki xiu jong u bakin yo patang ka parthai kam shamwan naka an Henry naka ka hok jong ka jingen dei nakata ka daw baro ka syong ha ka jingen khnang ba ka jingkular kan long da ka jingai ei bat ka ba en pentikina ha baro ki khon ki xiu jong u om tang ha ki tu ki barake ka an Henry ha ki tu ru ki banget u Abraham namar ba ulong u khpa jungi baro kumbala tho ngala pelong e phi u khpa jong bun ba ki jai ben riu hakmat ublai yaw balange bapan emi ki bayap bat ubat haw ki eke baro ki ba omdan manshuwa haga jingkermen ulange wat la om idon jingkermen ba un kelalong ukpa jong pun ba ki jaj ben riu thek kumbala la ithu ye u en sabun kat ne ki khon ki xiu jong phi nakani ka daw ya ka jinget jong u la nyeu ha u kum ka jing pen man hong Kaktian jong utrai ka jing plena gospel bakho chat kum u Matthews kalenong ka beningkong ka dikhat ba khat riu khat pra du ar phuai bat ar pusau u Jacob ulong u khpa jong Joseph u tanga ka Maria nak bala khayo Jisu yaw bala khat u Kris ka jing khaw Jisu Kris kalong kumne ka kami jong u ka Maria kalaite Christian bat Joseph en Reshua ba kini poi lasyam bakalapun naumen sim bakhot baru Joseph utanga jong ka bolong bahok kwa ban that rong yaka ulamut ban pelaj no yaka jarjar rekat bau dang perkhat sephang kani hakmi utrai u angel utrai la pau ha u ha ka jing phos ni wong ko Joseph ko khonu David wat chepting ban shemi ka Maria ka tanga jong phi nabaya itai balaseng haka ilong nau men sim bakut kan khaw khun bat phin khot karteng ye u Jisu namarun pan em yala ki pat na ki pop chungki kumta habau Joseph la kandet na bathia ulale kumbau angel utrai ulap tha ye u ka gospel jong utrai